Presiden ke chenoyam ula takran tinge ka sarkar jela da ka bakadau ba jing trot bor jing pulit jong ka jela kadai namar ka jing kuman palat ba ka jing bat ka sarkar ka bor ki pulit halaka ki penyat ulong ba ki pulit ka jela kimdon bor namar ki sya penyat bet ka sarkar ba ka sarkar ru hajaka ban ai bor ba penklan ki bor pulit bante lakam ki jing snio ki bala jelai kum udrox ba ka jing sya thombor ha ka jela ba ha ki kapot penban kabun kam ha ka jing pensep ka pisa ka tingkau pai ba ha ka jing thong kam ki breo ha ki department ba phe kum ka jing thong ki consultant ki breo na bar jela chan hreu phongot ka ba ki tulap ka jong ki kam dunai ka silang ba ka jing thong ki chairman ba ka vice chairman ha ki tanat ba phe ka ba ula kadau ba ka sarkar kam idon mon ban yada sisa lane ban kentiu ya ka bet ka biang jong ka jela kata na ka por ka jing klot ki pulit ka jing klot jong sarkar namar ki pulit ki hap apo ka home department jong ka sarkar Meghalaya te lada kadon ka bor ngi yu isai kum gino lam sang balang ni iba lada ki pulit hi ki yo ka bor ka balai lo mate la kam gini jing sneu mate ki la da ka basuk mate la kam mereka ka bas ngusi kalong mawat ki he pulit ki sya kham ka bor ka jong ki sya sang it ha kita ki minister ba ki break ba halor jong ki ya ha ka bedi bo drugs ngan kira ni pi ka jing por jong drugs sapo ka jela Meghalaya kam dai ka ba drugs la rep Meghalaya harai ka jing wan jo ka influx ka break ba na bar ki bawan ban sa wai sa met sa yong ha ka po ka jela ka jongi ki wan ban pelong ya ka ni kum ka jaka khai patang yo drugs ban pelet chakalang ki district jong ka jela Meghalaya but nang ni new iba ka jingkem jiki pulit ya kitu ki nong dead rocks bofer kapan isai kedar ba ka jela Meghalaya ba ka Shillong imat kidai ka wei na ka jahat khayi ka ba he ba ka jaka khayi patang ka ba he ba ya drugs ban pulit sa kini banta jo kari kisi jan kya bro de ka jing bom la jing pulit kalong ba wat ketu ka an NDPS Act wat ketu ka an ru ngidang suan ya keren ya SI bodai jong Menorting police station nak tu singi bisa adong dekat jong nyong ba kumnongin la mate la kam drugs wong ba ka NDPS Act kamsha ya kitu kinong di drugs ba lada pilasai na popula jong uyo drugs pibu na Ahmadan kambot ba uto mdai su drugs jong tu nong di drugs ka an ayo kebukum kata yang iksak mahalang matang namar ba kami na sentur jongi laong ba ngila guilty ngila ale kini kikam yang nong di drugs pat tag susay na po plabo Ahmadan na omday su unong di drugs kaan ka ba kum kata kapanlong pulit bakin telat ke bor ki wat ban kem lan pengat jing saja ba kani ka jing bom don ngan keran sendan hang ding por ka jing bom don jong ka rehab center jong sarkar hadu menta ke rehabilitation center ke dantang jong ke private rehab center ya ka ba ki shim ka dor ka ba he ba mensua por na khna bangi dai tang kir brio ke barius pa ke badi drugs handrai menta namar ke jing lan jung ne drugs wat ubrio baduk menta nanong kendong ula long nong di drugs kaneu ba luwes dok trong la kran hadin ka jing sha khot hajer jong u menta ka singi halom ding jri police station ha ka bede ba ka jing kran jong u ha ka jing lang paj ba bala pelong ha ka ar phulai tre unai weng jong snam arjal ar pu ar ha ka bede ba ka jing sha thombor ki bre hamukro ka jing sha khot hajer jong u ka dei halor laitli ki mat bo la kran ha ka te ka singi ha ka ba u la kunno ba ka secretariat ka dei ka ktem jong ki nong to bat ka ba ar ba usam ya sispa tali kerente bat 6000 tali ki khnam saki paj ba saki than block 1 banyada ya lade bat ka balai ba uloong banamar ba ka sarkar kamle ei banyada ya ka jela kapoi kapor bala dei ban sengno sengle no banyada hi ya la ka jat ban reu khasi jantia mentaga singi soundtrack Julai arjat Julai la yo ngalawan mi po Lumding Tree Police Station halor ka jing phone jong SI menden bodai section besar bisa khat ke sana SI ar pertu hadian bangala wan menta po police station ka bang sulungo kalong ba la pengat yang kini section jongkaan dua Southway of CRPC ya kebal pengat ru ha ka under section jeng san jero san B sispa sau /san spa real /sau RPC de kai ka bang sulungo kalong ba kani ka jinjan la pet ba
kadai nadu ka mencam senam ar hajar ar puar ya keba nila perlong ke public meeting amut peran nak benta ban persa ajur ya ke sarkar halor ke jingsha siat yap jengki perdo persnap jengi hamukro te ndala ya ai statement nang tu nak liang jung SI la ong bet ba ni kwa jingsha na pe ba pin thu lem ni halor tu ke jing keno jung pe ba ka sekretariat ke de kitam kitam tu tanga batai bet ya ke ke ba ngila kran kum kisang halang ni kran ya ke bang yui ta kalong ba Belingi ong ya ke sekretariat ke kitam ginong tu maringi i ke peluk kesan jong sarkar ya kapisa tengka ke bari jong pai ba. Kelam dala aban len ke jingtung jong sarkar Meghalaya ya kin rupongut ke konsultan ke bawra nabar. Da ke besil tulap palat ya ke silak sibnai wei konsultan. De lada rupongut ha ke sibnai. Sisnam katno krur kapisa jong ke sarkar jelah. Lani ka umsap jong yu pai ba ke bal suthia sekuri ke ba. Nang tak ba ar ke bang i ke long ba boleh ngi khot ke sekretariat ke kitam ginong tu namar ba kitu ki candidate ki RM election ki babon ki MLA ki ex MLA lane ki MDC ru bat ki we giru pa ba ki baram election ke sarkar MDA tu menta ka bo yaki menta ka penrong kami ki kum ki vice chairman ba ki chairman jong ki department bofer hato kata kamdai ka jingto na ga hok jong pa ba ki samla hapok kari kasi jantia jungi kidan daki lakmut ke bala anang lasta hari ke balango kalong ba yakini kisamla ka sarkar kam shamla pai tangka khmat ru ban ai kam ai jam yaki hanrai laluti ya ko umsap jong pai ba ada ke penrong yakini ki bala kentat do pai ba ki election ru dang penrong ki bikin yok kum chairman ba ki vice chairman hapok ki department ya kata kada ke banangkong kabar nakaliang jong u SI ukuli nga wong ba piong ba pin Pinlek sam kita ki ranti bagi nampeliang syaki pai ba ketu kadai ke bangila adap sam nadu usnam arjar arpuar nadu ki benai Julai jong usnam arjar arpuar ngila adap sam syaki kita than blok 1 hag bangila ai ki sispa tali ranti bat sejar tali khnam ban yadai ladin kejing syak thombor kita gile anak karbe ki baju pendek bat ki baju wan le don bor na kapor ki parari jong besa blok 1 Lada ke sarkar kamla ban ai ke sulai ban yadai ke pai ba ke jungi bar kamla ban bo di pulit hato kamla de ke banta jungi ke seng ban yadai la ke jung pardo prasnam ke khanam bat uranti kidai ki tiar thma barim maja jong ke jai ban reu ke jungi ke we pakal we ke long yeng khasi ba phinla hanong kandong phinlap ba kendon ba yo khanam ba garanti kini kidai kita ki indigenous weapons lane kita ki tiar thma trai muluk ke jungi bar kat kum kene ke juk ke bamta ngin syamba kini kita semua kila along tangkum kita ki bersubu apa museum. Hari kini kita badan kam namar ngemla aban kam AK47 kum pai ba ngemla aban kam pistol kum pai ba hari lara kadon ka khap ka ching ka ba emergency ukhna makarti kiti gila jingda ya kita ki parari jungi ki kendu ching na ki jing syak thombor ha kitu ki leno karbi ki badan hapo block 1 dan nang ta balai ukuli nga wong ba Pi ong ban penplu ekor silong. Ngi penplu ngin penplu bat ngin tang ye penplu ekor silong. Lara ke sarkar jela. Kamla ban tek la kam ya kini kijing sneu ki ba life ho jat life ho skit ba wan hap hapok ke jat benriu ke jungi ba kijing syak thombor ke jat benriu jungi ki mensiam ba koridor ki samla ke jungi ki syak yap ki syak pejar senam ha ke menderi bat ki poiwer ki poi hap na kapor se kapor ayu ke sarkar Meghalaya kalale ban ayu ke police department kalale halor kani ke police department ngin kran syai ke jus ngau tenat bha ban khot hajiringi ki no lam sang bhalang namar bang ngidan hajan jongki bat kani ke jingle ke police department ke sarkar Meghalaya ke pen i ba kani ke sarkar imat kam tre ban yada yang ki trai muluk handrai imat kadai penban kanong yada yang ki mender ba ki poiwer ki poi hap lada kam long kum ta balai yang tang sekelimat tang bangi keran kum turu lakhot hajir no la pengat gini section ki ba section ki ba ong hana ba ngin kem yo phil ada phimwan hakmat jik pulit ngin penbana ada kata ares waram ni priang kata ngala keren wesai kum noi lam seng balang ngakloi ban sakam ngakloi ban sa bendi ngakloi ban bam jadai ngakloi ban hang no do bendiru lor pipa ya nga kebenta kadau ba jong ke jai bendi lada nga keren da kijing bitar kutu kusingi banong ba lada ke sarkar jela kamla banedai ki breu ke jongi
kan poi ka por ba kum kasang ngim marsi bat kala ban poi ka por bangi imat kala de ka por bangin form sang ya sang leno ya kataru wang lano pin form sang leno nginom la ban ya thu lupa yeno unong tu umju thu lupa lano unwan tu dan rai lara ka por ka dawa ba lara ka sarkar jila Meghalaya kamla ban yada eke parado ke parasnam jungi ke badan hapo block 1 block 2 bat kiwi gijaka ba markhab ka Assam kata kan spoi ka por ba ka kam kan jubab ya kan ke jengkeli bat kai ka bas ngusi susyo kalang ba lakli yang halor kata ka ka jingong ba ka mo kan phai biang sa tu kitam ginong tu de laong yang ba phila ban pen sisa bat kita ki e ki bang lakran mane kita gijing thong ya kita ki ba sharman e brokhot kita ki de gijing sisa ki bala su pelut phot bat la su bamsap ya ka hok chung pai ba tengah ngau ban ong tangkat ni ko sarkar Meghalaya MDA2 da ka ba borom ya chief minister Conrad Sangma lara phikwa ban UI ba ka ri ba ka jai ban reu ba ka jila Meghalaya kan sok ka chongsan trai hok ela ka jong ka kamram ka jong phi pandap hok ela ka jong ka kamram ka jong phi ban bishar hok ela ka jong ki khon ki hajar ki badan po ka jila Meghalaya hanre lada phi sulang tanggi nong khat hajir ngi kisang bhalang ngim marse ngiru ngihap yadal ka jong hok long try ka bangidon hala ka jong kari ka muluk